Kani ka All India Radio Shillong ka khuboran pulia phi di meri nonganti walang. Kimat ki bukong san jong ka khubor mentak stem. Rai ka kanhon Menteri Sarkar Meghalaya ban penkelai ki kendon hapo ka Meghalaya excise rule ban yo permi pisah khambun. Ang nur ke Sarkar India ban kentiu ki jingdan jing em ki bala ban yo na ki khlau ki betap jong ka Meghalaya ban pen mentoy ki reulum ong ka Menteri khana jong ka Sarkar India ka ba pet ya ka tanat ki kampen roi na ka banta ki reulum ka renew ka sing. La rakhe ya ka singi buram jong ki khana minnin ka singi ka khat sauterik unai weng arhajar ka khandai ki khubor ki babnya. Kakanhon Menteri Jong Sarkar Jilla minnin kasngi kala raiban penkala ya ki kindon hapo ka Meghalaya excise rule kanang manang la man penmi pisa shu ha uni usnem kabalaan tat ban kot kumba arspa san phoklur. Ya kanile thodu Menteri rangba ka Jilla konrat ki sangma hadian balawai ka jingilang jong ka kanhon Menteri. Ulai tho baling ba ka jing penkala ki kindon ka bond baki haban siuling ba ka khajna haba ki thiet kiat na ki company bat kani ka nyarap ban penmi pisa khambon na ka arspa arphunyo kulur syaka arspa san phokulur ulai thoru ba ka kanhon Menteri kala manjur ban pha ki dukan de kiat bakan siu artingka shikes ka por baki thiet ka kiat na ki bond kani ka artingka shikes ka nyarap ban penmi pisa ndro pholak hadu nyo pholang. Hakawai pat kaliang ka Sarkar kala manjuru wan pha siu khajana ki sipai berkumjuru ki kenhon sipai senrom habaki wan rakyat na sabar jong ka Jilla. Ka Menteri khna jong ka Sarkar India ka bana ka tanat ki kampen roi na ka banta ki rolom ka renew ka sing kala pen sngau menhen ka sngi ba ka tanat trikam jong ka angnot ban kentiu ka jingmi na ki khlau ki betap ha Meghalaya bat ansabu da ka komiti trikam ka bakarpang ban kit khia bat peniat ki jingkhai online ha ka baide bi ki jingmi jingmentoy ni ki khlau. Ka renew ka sing kala wan ban bishare ka longgaman jong ki scheme Sarkar ba pher bala pentre lingba ka tanat penroi ya ki rolom. Kala pinsngau ba ka Jilla Meghalaya ka dai ka beruspa ha ki jingdon jing em ba yo ni ki khlau ki betam bat dai ban penan kam bhai ki na ka benta ka jingbet jingbiang bat ka jingmentoy jong ki rulum. Kala pen pauru iki plan trekam ba ka Sarkar kan sa pentre bat ningkong e ka tanat penroy ya ki rulum kan sa penlong shwa da ka tribal festival ha Shillong ha upanai kala lingkot limni rempang arhajar arpho ha ka ba ki nong than jan ba ki nong shna tiar da ki kti ki belong trai na Meghalaya berkumjuru na kiwe ki benta jong kari kin sayo banya sambut lang markeliang. Menteri rang bado kari Narendra Modi ula ajingkran ha ka BRICS Business Forum ha ka BRICS Summit kabala long ha Brazil minnin gasngi. Kila don ru shibon wot kiwe par ki nongelam jong kiri ba pher ki bala ajingkran ha ka te jingelang. Ha ka jingkran jong Menteri rang bado Narendra Modi ula ong ba kiri ki bahap hapo jong ka BRICS kino senyang hadu sanpau na ka shispa ha ka yo ka kot jong ka perthai barok kawai. Watla kaladon ka jinghiar ha ka yo ka kot ha ba khen kilum ha ka perthai barok kawai kiri ki bahap hapo jong ka ne ki dang la ban pentulun ya ka jingkiu ha ka yo ka kot bat penduna shibon ya ka jingduk jingkedu. Nalor kata kila la ban kot shagiran san ki bakham halor da ka ba pentre kam ki la jing start ka juk menta bat da ka ba penmi ya ki kam ki bathamai. Menteri rang bado ula pen pauru e ka jing angnot bakan don ka jing trelang ka bakham jan ha padang kini kiri ban kampen herdor ki khajna ha ka baide ba ka khai pateng ha kiri baro ki bahap hapo jongka breaks. Menteri rang ba ka Meghalaya konrat ki sangma menhin ka siula pentip balakot la wer snobha ya Menteri rang bado kari Narendra Modi sa Shillong banwan play ya ka yeng balatay na kabentakan National Institute of Fashion Technology NIFT berkumjuru na kabentaka jingalang halor kaman banyatay hakabayday bika jing penne pensa ba jing tingkay ka Habay kiran mi ginong patay kubor konrat sang maulo ong ba ka office trekam jong Menteri rang bado tat hadu menta kampat pentikna la Menteri rang bado unla ni em banwan sa Shillong penban ka Jilla kanang pankre lepa ya katika sngi ka pakarpang. Haka joko por konrat sang maulai thoru bala khot la weru ya Menteri ki kampo yang ka Sarkar India Amit Shah ba unwan play ya krib hoy Police Academy. Kani ka kubor ka wan shpina ka All India Radio Shillong.
Ko office trekam jong ka Child Protection Unit West Khasi Hills deka jingitrelang baka District Legal Services Authority and Child Line kala rakhi ka sngi buram ki khna ni ka Children's Day ha Bishop Hall Nongston minnin ka sngi uba eripnar uba de u District Session Judge but shongkonor jong ka District Legal Services Authority ubala don lang kumukong san hakate ka program ula pensngau ya ka jingdon jong ki an ki ba bonjan ki ba ai jingida kerpang ki khna na ka jingpen bela jubor ka jingpen shongkurim khna bat ka hok ka jong ki banyo shong school ula kentu ya baro ki khna ban treshitom ban minot hagi jing puli jong ki bat ban he man san kum kinong shong ki ba koridor jong kari Kajing rakhi lekmen ka All India Cooperative Week ba nrihunriu kelas dang nadu menin ka sngi hakalengkeri kamat pedeng jong kajing rakhi menta usnem kalong kabenta jong ki cooperative ha ka India ka bathamai ha Meghalaya ya kajing lekmen ka ban neshite yo lasdang ha East Khasi Hills District balabu ka mat pedeng kajing penrung ya ki jing tre ki bathamai lingba ki cooperative ha ki than nongkondong Ya ka program na penlong ha Anton Hall Shillong ha ka ba u Commissioner ba Secretary Cooperation u Dr. D. Vijay Kumar ulalong ukong san. Ha ka jingkren jung u Dr. Kumar ulalong ba ki cooperative ki day kinong no senyang barat ba ha ka ribaro ka way. U ong ru ba ki klan ba ka jala Meghalaya namar ka jala ka donik imlang sa lang ka ba klan banya trelang bat kentiyo ya ka syaki kedan ki bahalor. Kayeng bishar ka bahakledo jong karila ni ka Supreme Court menen ka si kala kentat ya ki jingkerpat ka bapan ya ka jing toket kayeng bishar ka baydey ba ka jing thiet ya life hundu tali ki jet Rafael ki badey ki lingsun thma kayeng bishar ka kentat da ka ba ong ba ka jingkerpat ka long ka bamsong nya ka kenhun ka bakantup laingot kinong bishar kala kentat ru ya ka jing pensngau ka ba ong badan kam ban ujor FIR ha ka baydey ba ka jing thiet ya ki te ki lingsun thma la kerpar king bishar bakan kmi biang ya kerai bala shim ha kat sautrik unok pra arhajar khat pra ka baong ba amde ban sngau artatin ya ka trei ka ta hashwa ban shim ya kerai kinong ujor kibla ra ya kijing kerpar khamat jong ka ying bishar ba khledo ki kenthop ya ki menteri berem ka sarkar India ki bilang Yashwant Sinha bat Arun Shori bat Muktiar Prashant Bhushan ki bila kenno bala pendam ki sakhi bat deben ai da ka ijahar pen ken an ha ka bai dei ba ka te ka kam thiet ya ki ling sun thma ka kenhun ka bekerpang ne ka sarkar India ka dan mentah Assam ha ka jingwan bishar ka jongka laisngi ban shimi ki jingken jing dia ki bakhaddo ya ka jinglut jing sep ba jingdu nong na ka jingshle ha ka jila Assam menta usnem kateka kenhun kala shong jing lang ba ki he sarkar jila ha Guwahati menen ka sngi bat kham hadien kala le jungwa ru ki district ki belangat ha ka jingshle kum ka Golaghat Kokrajhar Chirang Hojai ba Dima South district Kaladon ka jingi kren wiki buat penyak jong kita ki district ban sngau thok khamba ye ki jing e baro baki mat namar jong ka jing shlei ka sarkar Tripura ka pensionur shipu ni kinong rep ban thong yu so nyamtra ha ki jaka rep ki bathamai jong ka jila Menteri wapet ya katanat jong ka rep ka riang ha Tripura Upranajit Sinha Roy uang baka sarkar jela kala ai mar khatsan hajar tingka sha ars patli ki long ying long sem ban sedang thong bat penroy so nyamtra ha Baramura ke badan ha West Tripura district uang baka sarkar ka persangkat bala ban penklan ya ka jingrep so nyamtra ha ki benta ba pher jong ka Tripura namar baka sunmeneng kaya habha bat ki ding so nyamtra ha ka te ka jela ha kasien ka beningkong la thong yu so nyamtra hadu san spa hektar ka jaka ha Baramura Menteri ong baha ka shi hektar la banyo hadu prapo hajar tali kiso kabamut ha ka jaka ka basan spa hektar la banyo hadu saupo hajar kelur kiso nyamtra na Baramura ka kenhun sipai India kala penong ya ka program ajing sumar kinong pang ha ka wikishnong taksing ka badan ha ka kendong jong ka benta sepngi ka Upper Subansiri district jong ka Arunachal Pradesh ya ka te ka program la penlong menchisngi bala sakhi ka jingwan jong shibun mut kinong pang kenthop ru e ki kinthai ber khana ki bele yo jing mento shibun de ki jing sumar ki ba maki ki don kam na ka benta ka ko ka khya Kashnong taksing kadai ke badan hapo upur usam hapadeng ke India ba China ba kadai ke jaka ke ba shong basa ki riulum na tajin ki bam da pau than e ha ka perthai kapto gani ka khubor kala kut kala wanshpi na ka All India Radio Shillong
Sa Shipwar kata hakapuar pra baje, nginya so bagai Delhi Station na kabanta ka khubor hakaktian Hindi, ban penbuat ka khubor pareng hakapor pra katsan minin. Kani ka All India Radio Shillong, sngobhaban amantai ki khubor na Delhi.